Myntri ke Sarkar Jela ubah kami ikatanat Revenue and Disaster Management ubah kermen Syllad. Hakashi tarik mentau benai ula penlong ke jingle jurep syakashlong balaja ke jingtua khyndew. Nongpriang Syllad bolagan CNR di blok. Bat Iakynduh ru yaki bahayi ngasem jong ki saungut ki lanot ki balaklat hakani ke jingja. Hakani ke jing Iakynduh yaki bahayi ngasem ki badang darah pedang ke jing soksi ketang. Halor kini ke jing no yaki saungut ki longye. Na kaliang Myntri ulapan pau ke jing solam bat pinti kenaru ban na kaliang ke sorka kan ai ke jingiarap bat ke jing kershan na ke benta jongki. Myntri ulaong ka jing temu jong kene ke jing le jingo kalong ban penpau ke jing solam na ke benta ki bahayi ngasem jong ki ne ki lanot. Ki kenhun jongi kila persyang borba ban labdin ya ki medyam. Bat layu jing tipru balala ban sei saya ki atali ki medyam haka singit ding balala. Myntri ula IT ru ya kasong jingiarap pisa ka bamar saulak tingka syaki bahi ngasem jong kini ki lanon. Haba ai ki kentin penslur bat ai mensemi ki nong shong ka jela. Hadin ki jingja syak penjulor namar usai klon remal. Uba akermen ulaong barok ki dei ban long ki bapet ngor namar ka jela jongi ka dei ka basyak tak bhan na ki jingja syak penjulor maryang. Long ki bahusiar bat penkret. Kum ki nong shong ki badei ki nong yarap ki baningkong. Kum taru ki dei ban long ki baper kret tat hadu baki tenat sorkar kin 1 point namar kala ban shim kum bakat to kat T.4 ban poi syaki jaka baja ki jing syak penjulor khamtam syaki to ki jaka ki ba khampaji ngilayo iru ya ke jing kershan jong ki nong shong Nongpriang nalor kata Myntri upente bru baka jing le jorep syaki wepat ki jaka ru kandang teng bat nakaliang ka sorkar kan airu ya ki lat jingiarap syaki to ki brew ki bala syak ta hagane ke jingja. Nakaliang UMLA ka soora uba Gavin Milim, ubala senran lang ya Myntri ula ai kuble ya kini ka jingwan jingo bat jing ai jingiarap jong Myntri syaki bahi ngasem jong kini kilanon. Ulaong baka ni ka peni baka sorkar ka don rengkat lang bat ki pai ba. Ka jingwan jongi khamtam nakaliang jonga abat i local MLA kede ka kedon kata jing sdeu mah abangi du ya ki misem ura brew akani ka Nongpriang ni sdeu di jingdu bakrau namar lomba jong ni disaster nila i ba kicing tua jong ni ulum kala shim ki sau tuli kicing im ya i be kan the bat langut kicing rang ye kede jingdu bakrau ba na ta jong ni Nong khamtam yang ilang hi bro te don kata jing sdeu lem ya kini kesem te ni persang ban poi sene hoi ki perlo kila itu ya ga jinglong jingman jong kini Nong ba kan lu kicing kai kede kicing ban poi sene te handai lakataru ni sdeu ba ka bahai yang ni ban poi namar kum kini jingjia ka jet engkat bat kini jingjia kolong ke ba pensumsi yang ibaro hi na kata ngi persang ban poi hang ni bat ban ya peni ke jingdon lang jongi bat ki kesem bat ki Nong kata hi baro ko we ini sdeu komen ban ong ba ke jingiarap khamtam local MLA ramba Nong mat kumju ki officer jongi nduk ke ki officer ki badai ban pe ke civil subdivision but ki officer inline department khamtam na ke disaster management kila persang ban le ya ki badan kam but da ka jing triston jo ki kila lap ru ya ki bro sat ki met ba du ma hi kucing in te ke de katai ke daw bungi poi yang ban poi sha ni Nong te ni sukmen ban ong ba ka jing lam ti jong ble ni skem ba nang ni khpat ma ni duai ba ya persang ru ban ya long ban long ki berpikir kenang ba mungkin ki jingjia bikin jingjia syuk nang ni khpat ai kublei kerpang ya i Myntri badan burom jongi ba kermen Syllad ibra palai khnang ya ka por ko kodol jong i banwan khnang syadu kene ka Nongpriang ka Nong ka pangi hap hiar jat ki hajar ki step ka klo ben simini ka sinjam banwan khnang sun ji ka Nong ka benta ka bakongsan kalong manakaliang ka jongi niwan ban sngolem yakini ki altli ki longye ka wei ka longye jong iba kisan nongru bat ka wei ka longye ka bakin thuk ya lainut ki dukhat jong longye ikong benti ri atang iba ken masung ai bat iba lumlang ri atam ki baladu ya la ka jong ka mensim ka bokor ka jong ki men sisngi ha nakadaw jong ka jitwa jong ka lum boy nakaliang ka jongi ni penpau ke jing solem poblei undan ringkat berkini ki mensim ki bokodor bon ai ya ka jing jat hai ka bam jikut bargaju opor blender ringkat bat ba e pathoin jong kini
kita khot kibal tu ialah ka jong ka jingim bon ai ya ka jing sok bar ka jing tingen baru blend don ringkat luat ki hakum kani ka por ka bagi asyam kani ka jing susi tena kalian ka jong ngiru ni son pen pau ka jing so buram ka basikat dei amar ngi so thu bakani ka jaka kalau ngobak kham jingai nang tena po surok ba na son pen pau ka jing so buram ya ISDU civil jong sora civil subdivision i kumari saloni Burma i BDO ba hajom i SDPO ba penhon CM i OC jong sora police station ba Anthony Concert bar kham kar pang ya ka team jong police personnel nang ni na po sora police station ya ka search and rescue team bat kumju ya ka SDRF belawan nadu mencisngi ringkat ka jingat relang bat i saldal jong ni ka shnong mat kiwi kinong kit kam shnong bat kumju na kaliang jo kinong shnong hi baro ki belaya itrei hakite ki altli ki met bat persang banyo ya baro kini ki sautli ki met menen kasni te na kaliang ka jongi son penpau ka jingso buram ya ka sarkal jela apo ka jelam jong Myntri rangba berkumju apo ka jelam jong Myntri badi pek ya ka revenue and disaster management kibla airu ya ka jingiarap na ka benta kani ki longyeng hakum kani ka por bagi mat ka jing sosi tena kaliang ka jongi so penpau sha buram sika de ya inong elam shnong ipa nadu ka tu sngi hadin ka jing pentep ka jongki yo i pakila itrei met ban mensim ban persang ban sei ya kini ki met kibla mat ya ka jing sosi atni ki sini bradem